Sa shisien ha kane ka por nga kum u riewpaidbah, u nongshong shnong jong kane ka jylla, nga la wan shakhmat kum ban shu ai jingmut ïa u Conrad Sangma kum u CM ba don burom jong kane ka jylla ba ïeit ka jong ngi. Da u ïong ruh wat shah ban plie, motion ruh ai ban shu trei tang da ki high level ïa ki baduk basuk, ym donkam namar balei ki baduk basuk jong kane ka jylla ki la biang lypa ha ka rep ka riang. Namar ki symbai phi la pynbiang, ki dawai dashin phi la pynbiang lut, ki machine kiba pher ba pher phi la pynbiang lut ban tih, ban puh, ban thung. Te ym da donkam than shuh ban khuslai ïa ki paid nongshong shnong jong ka Ri Khasi bad Jaiñtia. Hooid, kin don kiban ïakhih na ka bynta ban ïoh ban tih ïa kata ka dewïong. Hynrei hooid, wat ai lad, wat shah, namar balei lada ki paidbah nongshong shnong hi da lade kin leit tih noh ki duk ki suk. Ma phi sha ki high level, ma phi sha ki baheh bahain, ki nongïalam jong kane ka jylla, jong kane ka sorkar, ne phin ïoh shuh ban bam. Phi la ai lypa ïa ngi ki khun sniang kiba la kham sdung sdung, kiba la kham heh la kham heh, ki rong ruh ba itynnad itynnad, kiba ïong ruh don, ba li ruh don, ba saw ruh don, katba kwah ki paidbah phi la ai ki. Kita ki khun sniang ki la sdang ban long kmie, ki la sdang kha khun, bad na kita ki khun la sdang ban kha roi shuh shuh, kita ki khun la sdang long kmie, la sdang long kpa. Ngi la die, ngi la leh shibun ki kam bad kine ki sniang, la ai shibun ki jingmyntoi ïa ngi. Te kine ki sniang shisien ba ngi la ri kin ym lut shuh, kin ym ïap shuh, namar phi la ai da ka mynsiem kaba khuid. Ngi sngewnguh shikatdei ïa phi CM ba don burom jong kane ka jylla ba ïeit jong ngi. Ngam dei ba beiñ mo, ka dei ka jingmyntoi kaba la ai shibun ïa ki nongshong shnong jong kane ka jylla ba ïeit jong ngi. Wat khuslai ïa ki paidbah nongshong shnong jong kane ka jylla, ïa ki duk ki suk jong kane ka Ri Khasi Jaiñtia ba ïeit jong ngi. Lada don mano mano ruh kiba pyrshah ïa phi mo ban bamsap, ym lei lei, sngap beit. Namar phi la don ha ka bor te, phi la shong ha ka bor te, mano shuh ban lah ban pynkhih. Ngi ki nongshong shnong jong kane ka jylla ngi la ïeit theh mynsiem palat palat ïa phi. Namar ngi ïohi ïa ka jingbha jong phi, ngi ïohi kata ka jingwanrah ïa ka roi ka par jong phi hangne hapoh jylla jong ngi. Te ngi te la kham bit la kham biang mynta, ym da donkam shuh ban leit bylla sngi, ban leit trei sngi ruh. Tang da kaba ri kito ki sniang kiba la ai gift ma phi ïa ngi, khlem da shim shi tyngka ruh, khlem da donkam kino kino ki jinglut phi la wan ai ïa ngi. Ngi la sngewnguh shikatdei ïa phi, ka jingleh bha jong phi, ko sorkar, ko CM ba don burom jong ngi, jong kane ka jylla ba ïeit jong ngi. Te mynta phi donkam sa ban peit ïa ka bha ka met jong ki paralok Garo sha ka thaiñ Garo. Katkum ka jingïohi jong nga, nga pat ju ïohi kum ma phi u nongïalam lane u CM ban pyrkhat ïa ka bha ka met na ka bynta ka jaitbynriew bad na ka bynta ka jylla la jong. Tang ma phi shisha shisha phi pyrkhat na ka bynta ka jaitbynriew la jong. Phi pynbha, phi rah, phi pynroi, phi pynkiew ïa la ka jaitbynriew la jong. Te ngi ki Khasi Jaiñtia ym lei lei, ngi la bit la biang lypa. Te lada donkam sa nang ïai rah, sa nang ïai kyntiew, sa nang ïai theh buk buk shatei, ngi ki Khasi Jaiñtia ngi la bit la biang lypa. Tang da ka jingai sngewbha jong phi da ki khun sniang. Te sa shisien khublei shibun, khublei shihajar nguh CM ba don burom jong ngi, khublei.